Kanyo trip Youth Council Central Body hapo kajingilam Assistant Education Secretary Udani Mukim ka arpendrio tarik mentau benai kelawan bani kendo Deputy Commissioner ke East Kasil sebab pita SDKar bani keren halor ka jingsnio jong ukhau ration naka scheme thamai National Food Security Act NFSA ke HYC kapen paru pakalai keren halor ka handling cost hakabaki nong sam khau ration kim bet bande tam yakador balabo shaki badai hok banyo katega bah namar ka handling cost ladap siu tam lupa nak office Deputy Commissioner supply kinoi lam yak HYC kelapen paru pakinong sam khau ration laka jangai ni jan kimde bande palat yakador ka HYC kalai kerendu hakabai dei pakajing bom patmi kerteng kibrio kibedai hok banyo ba yakatega scheme NFSA ne banyo khau kipat ba kibedai banyo khau kidon khok ban kentai adau khau long ubasnio pat kandai kajingkit kli jong kinong sam khau ration bani keren paktanat supply Tena kaliang jong DC ke East Kasil la ai ke jing pensyai ni hakabai dei kini kiman bat ilaong ba omla ban ditam la kumnu ru la kajan na kajengai namar ba la siu naka office jong DC supply la siu tam extra charge ya kitu ki ba kham jengai lingba ka handling cost ka bakilale tena kata kadaw la da jengai ni jan ne khau kador ka di banlong be kaju ki kalong ba first priority shwa kin a shoi kini ki NSFA ki bahap ka thup jong ki beduk ki bekerdu bat hadian pat ka batam lada ka tam khau na po ka jaka ai bat kila ban ai kini ki non NSFA bat kumta hingi lai yo banekran shibun shapang ki ki jing jor jong kibrio bat EDC hi lai tho ba haman lakshnong labo vigilance committee ka ba la kli de kirang ba shnong bat don na pedeng jong pai ba ki ong ba kimpat mi kerteng na kaliang jong DC la kran shai ba phila banwan rung ha kanu por banwan sim ki form nang ne bat ban pendam bat halor ka jing mi kerteng jong kibrio wei basa na ko wei ka jaka basa namo prem ula ban mi smolai ban jiau ula ban mi smo prem halor kani rung layo ban ekran bat I la ong ba kani hi ka di ka jing bakla ka ba la kham slem ka ban nadu mchwa ba yam tahi dangla ban penben ki fair price shop la da kiyo jong kibrio ki baka address ka di shawai kinwan return na spot DC office nang banapo DC kinyo pat ban penpoi shaka jaka ka bedi hok try jong kituki nong sim khao